khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka kynhun jong ka East Khasi Hills Local Taxi Welfare Association, haba ïoh ban ïakren bad ki lad pathai khubor hakhmat ka ophis treikam u District Transport Officer, Shillong, ha kaba ïadei bad ka jingpyndonkam bakla ïa ka rong ïong rong stem da ujuh u number plate. Ki nongïalam kane ka kynhun ki la ban jur ba kane baroh ka dei beit na ka sticker. Kumta ka kynhun ka dawa ban pynsangeh noh ban pyndonkam ïa u sticker. Na ka liang u Bah Edison Suting, u CEC, u General Secretary, u la ong ba ha ki por ba mynshuwa kam ju don ka jingpyndonkam bakla bad ki kam ki long kiba ïaid beit ïaid ryntih. Hynrei naduh ba mih ka aiñ ban buh ïa ki sticker, u la ong ba ka ju mih kane ka kam be-aiñ kamai kali ar number ban pyndonkam ïa u sticker. Bad kane ka la pynthut bad ïalam ïa ka lynti kaba bakla ha kaba ïadei bad ka kamai kajih. Shuh shuh u la ong ba lehse ki briew ki lah ban leh thok da kaba ki shna hi ïa kine ki sticker lane ba ai da mano re mano. Kumta na ka liang ki nongñiah kali bad ki trai kali, haba ki la dep ban shim bad la dep ban siew lut ïa ki kot ki sla kali, ki khajna ba ïadei bad ka tnat DTO, u la ong ba balei hap ban shim ïa ki sticker. Ka kem ïa kito kiwei pat ki briew kiba pyndonkam da ujuh number, ka rong ruh ka rong stem rong ïong kumba phi ong. Te hato kane kam don jingma mo ïa kan long security seh ïa ki paidbah ba leit ba wan? Ïa phi ong haba ïadei bad kata kaba nyngkong hi ngim dei na ka liang jong ngi ka association mo ba ngi pynshlur lane ba ngi ong ba ngi ba sit hi rong ïong stem kamai phi ka mon. Kane lehse ïoh dei lyngba jong kita ki briew jong ba don hapoh government wei ban tip. Em, nga ong ba phi ong ba ka security jong ki local taxi ka dei ka rong stem rong ïong bad u number plate. Hynrei ki don pat ki briew kiba pyndonkam ïa ka rong ïong, rong stem bad u number plate ruh u dei ujuh uba ki pyndonkam da kiwei pat ki local taxi. Ha kaba na ka liang jong ka association jong phi ruh ka la ïoh bat ïa kum kita. Ki ba ki ba sngewthuh kata. Kawei ka long kumne. Ïa ki kali kam dei ban check mynne. Ki kali la don ki police department ba hap ban check ïa kata. Sa kawei ruh ki kali ka dei ki hap ban kylli ïa u SP office. Na ei yn ïoh ïa u striker uba la, utu uba ïoh ïa u striker. Namar ka striker kam shym issue na ka association. Na ka East Khasi Hills, na kano kano ka association. Ïa ka striker la issue na ka SP office. Te kumno u ïoh ïa utu, ki hap ban kylli ïa u SP kan. Na ei u ïoh ïa kane ka unit striker, ïa kane ka striker. Em, long nga nga kylli halor ka safety kan jong kiba leit ba wan. Kata. Kaba phi hap ki donkam ban kylli ïa u SP. Ngi kylli kumno ïa u SP. Ngi sngewthuh hi. Ka jingmut ka long ba phi ong ba kita ka dei ka safety na ka bynta ki local taxi. Hynrei ki don pat kiba pyndonkam, te kumno pat phin na ka liang jong phi phin shim kan ïa kata ka sienjam? Ym dei ruh ba phin kylli u SP, kata u SP un leh kumno? Kiba pyndonkam bakla. Ho, kata kan. Safety kumno ïa ki paidbah. Haba ïadei bad ka jingkylli jong iwei na media. Haba ïadei bad ito ki pyndonkam bakla ïa kata ka rong ïong rong stem da ujuh number plate. Te haba ïadei kata ka dei beit na ka sticker. Ha ki por ba snem kiba la leit, ki por ba mynshuwa, kim ju don kum kine ki rong ïong rong stem kiba pyndonkam bakla da kaba use ujuh number plate. Naduh ba ka mih ka sticker na kaba issue na ka liang ka SP office, SP traffic, te ka sa mih kane ka jingkamai kali ar number, na long na ar number, kali ar number ba kin pyndonkam ïa u sticker namar ba ïa kane sticker kum ka pyrthei social, pyrthei technology mynta. Nga lah ban shna ha kano kano ka jaka, nga lah ban print ha kano kano ka jaka. Lehse ïoh ai da mano re mano ïa kane ka sticker. Na kata ka daw une u sticker ba ngi ta hapoh windshield ka la pynthut, ka la pynïaid ïa kane ka bakla haba ïadei bad kane ka kamai kajih ka jong ngi. Namar jingshisha une u jingshisha na ka liang jong ngi ki nongñiah kali, ki trai kali, haba ngi la dep ban shim bad ngi la dep ban siew lut ïa ki kot ki sla kiba dei na ka DTO department. Te balei ngin hap ban shim shuh kita ki sticker? Namar hadien habud lada jia kano kano ka accident lane kano kano kum kane ka jingshah kidnap, hato ngin bat ïa utu sticker number, ngin bat ka number plate number na? Ngi hap ban bat ïa number plate number, namar sticker don ba tip wei une sticker. Ngi hap ban peit, mynta jia kano kano accident ngi hap ban peit number plate. Ynda ngi check number plate ka dei kali jong uta, jong uta ba sah hangta hangta. Te une sticker hi nga ong ïa phi ka jingmih ka long kumne ban set rong ïong rong stem ar tylli kali kamai ar tylli ki number plate ka long beit da une sticker hi. Kata nga ban jur beit da une sticker. Lah ban ai da mano mano, ka pyrthei technology mynta print hangno hangno. U dei duplicate ne, u dei original ne, ngim lah ban tip. Te ka shong ha ka sorkar, namar na ka liang jong ngi ngi la pynbor ban sangeh noh ine i sticker. Hynrei na ka liang jong ki pat haduh mynta ngim pat sangeh. Te ngin sa ïa peit ïa ngi shakhmat ïa ka ban jia. Haba ïadei bad kane ka jingai sticker na ka liang ka SDA office. Sticker lada ngi slem, ngi hap siew 500 tyngka. Kata dei ka fine. Kata dei ka fine. Em, na ka liang jong ngi kim don jingmut ki sticker, namar haba phi kwah ban chei kali, ngin rah ïa ka kot kali ha kti jong ngi, hapoh kali, ngin pyni da kot kali. Kumba pyrthei technology mynta ki don kito ki machine ban check. Ki syn check ngi ki la paw lut. Te ym donkam ngi ban rah kali ruh. Namar syn check ngi ki la paw lut, kali ba biang kot ne ba biang kot. Te na ka liang ka traffic ki dei, na ka liang ka traffic department ki dei ban sngewthuh ïa kata. Donkam. Oh, ïa kata te nong kumno. La dei sha kata hi ka bynta namar ba haba ka kot kali ïa dep siew lut. Ki buh ita u sticker, lada ym don ita ka sticker, la dei kam shna pisa. Haba ki issue kine ki sticker pat ki ai ne em ka receipt sha phi? Haba ïadei kane ka issue ne sticker, haba ngin ïa shim ïa sticker, te mut khlem mano ka receipt, shu ai ka sticker, shu check ïa document, nangto ngi ai ka pisa, nangto khlem mano ka receipt, shu ai beit sticker. Khlem don kano kano ka receipt ban pynshai haba ïadei kane ka sticker.